kublai phi baro kamiet sok kumen ye phi baro ti menta ngan puli ya ka kitab jong Jeremia ti ngan ong ye phi baro ki banget ya ublai ban ki ba penlong jing duai halaki yang kisam bat kitu ki bampat penlong jing duai halaki yang kisam ru ngakan tu ye phi baro ba phin penlong ke jing duai man la ka step man la kamiet chua ban thia namar balai ong ba utrai ublai jungi ukpa bdon bor boro ukwa yangi bangin le kumta ukwa yangi ba ngin mani yu ukwa yangi bangin pendon buram yu ukwa yangi bangin kongu iki hukum jungu ti kajinget ka baklam ki kam don jing mentoy ti dena takadaw ba ka ka ba utrai ublai jungi unsale habang ila sya ilam bakla ti ublai hi unsa ai sngap yaki eki ba utrai ublai jungi hi ukran ha kamansiam jungi ti ka ba kakput kanong kaliang kamde ba phin panphai ma phi ya kata takamot ap ya ublai unle hi ma u ya kita ki baro ti na kamanta ki rusniu na kamanta ki nongshun na kamanta ki riu boman na kata na kamanta ki nokino kinong le sniu yi phi halndan ti ap ya ublai unle hi ya kata ti long borobor ki ba kemen ti long borobor ki ba yatli to long borobor ki ba i ti hala yang lasem ni don kam ya kajing ya duai si yang si sem khanang ba ublai un sngap un plat yangi na kajing ma jing mun saw ban un plat yangi na kajing pang jing stop ti kan ong yi phi ba try ublai jungi hi u ong yangi ba ngide ban khot lane man kerpat yu ban duai yu hangta hi ndangi la le ya kata ublai unsawan hi kajing em jongpi simet ti mentang an puli ya ka kitab jong Jeremia kalnong ka ba arfulai ka dekhot ba arfkhandai ti to sngap bahai kani ka jing puli mo ya thu ba ka dei tang ka jing pho snio handrai unong itu lupa uba layo kanu ka kubor nanga udei ban penbana hok ni kata ka kubor ubha katno ulang yap habayu nujor bat ukeu ka kubor jonga kalong kum kading bat kum uternem uba penpat langkhot langkha yaki mausiang nga utrai ngala keren nga long persa ikitu kinong itu lupa kibatu ektien jonga uwei na uwei pan nga persya ru ya kitu kinong itu lupa ki bakran hi na ladi bat ki kam bakide ki ktien jonga to sya skor ya kaba nga utrai ngala ong to sya skor ya kaba nga utrai nga ong nga persya ya kitu kinong itu lupa ki bayathu ya ki jing pho sniu jongki ki badap tang kalam ler suda ki yathu ya kini ki jing pho sniu bat ki yalam bakla ya ki pat jonga da ki jing lam ler ban ki jingkop jongki ngam sem pha ne ngam sem ai hukum yaki banlej bat kim don jing mentoy yaki pat ba nga utrai ngala keren ka jingket utrai ko Jeremia haba kini ki brio lada dei unong itu lupa ne ulong do ki kali yepi ka sha ka jingket ya utrai pidei ban jubab ma phi ken pidei ki jing ka jingket ya u ma phi ken pidei ka jingket ya utrai hoot ma phi ban ngamut ban kanther ya phi dei utrai ubakran ban ya unong itu lupa ulong do ne unu ubri uba ong ka jingket ya utrai ngan pensaja ya uta ubrio lambat ka yeng kasam jong u man la ubrio udei ban keli kumni na ki lok ki jor bat ki kur ki jan ayu sha utrai ula jubab ayu utrai ula ong kumta kim dei shu ban kanno e kani ka kantien ka jingkit ya utrai namar ba lada kinang ya ong kumta ngan penlong sisa ya ka kubor jonga ka jingkit ya ki namar kila pan kelan jingmut ya ki ktien ublai jongki ublai ba im ukan rat badon bor baro ko Jeremia to kali ya kinong itu lupa ka jubab ya ayu utrai ula ai hapi utrai ula ong ayu sha ti lada ki ong
ka jingkit ya utrai saitu iki ba namar ba kila pendon kam ya kani kaktien habang la khang yaki banle kumta ngan sa ra jot yaki ban ngan sa padai yaki jengai ba nanga yaki bat ya kanong ba bang la ai haki bat haki kikpatamen jongki ngan sa penderan bat penjak buram yaki junom hadu ba on la klet shu yaki kani kaktien ublay ya ka kaba pio sngaw menta ngan ongi pi ba ya ka kaba utrai ublay ukuran hangi iway pe iway toda puli da perkhan da puson tida sngaw thu ba ya ka kaba utrai ublay ula da kran hangi kasyong hangi hi ban puson ya ka kabala tho ti tangkini kentien kublay sibon ni fibro